U SP Superintendent of Police ka Ri Bhoi District kata u Jagpal Singh Dhanoa IPS ryngkat ka team ka jong u ha ryngkat ka jingïatreilang ki dkhot pulit ba na Shillong kaba dei ka headquarter ba ha ka 10 tarik Jylliew 2024 ki la thwet jur bad ha ka 11 tarik Jylliew hi ba jong mynta u snem ki la ïoh pynkem noh ïa lai ngut ki dkhot ba suba ba ki dei na ka sleeper cell jong ka seng HNLC kiba dang shu dep ïa ka training ka jong ki napoh Bangla ha u snem ba la lah halor ka jingdawa pisa jong ki lyngba ki shithi sha ki riew paidbah bad kita ki long u Shri Saiphrang Paul Pariat 25 snem ka rta ba na ka shnong Ummat Ri Bhoi District uba long u nongïalam ba kham ha khmat jong ki. Nangta u Shri Kitbok Mujai 23 snem ka rta ba na ka shnong Ummat Block 2 Ri Bhoi District bad kumjuh ruh u Shri Barnabas Lyngdoh 49 snem ka rta ba na ka shnong Khyndaw Soh Ri Bhoi District.